ngakwa berpentip pada bakandon ka meeting jong ki riurang ba jong ki nongyalam ki longkmi ki longpa bat ki khun samla ha ka shitarik jo ubnai jun kapor khat arbaji hador bar hall jong ka Mawkyrwat ngi khot subha ya usim bat ka executive committee jong u ya u MDC jong ka Mawkyrwat constituency ya ki menteri snong rengkat bat ki executive members ki jong ki ya ki president ki secretary rengkat bat ki executive committee jong ka KSU jong ka HYC ka HITO ka HNM ka FKJGP bat ki NGOs juga don hakadong kathain Mawkyrwat hi baru kowe ni khot subharu ya ki riurang ba bat ki nongyalam jong kadong kathain laki long ki nongyalam rangba lane ki nongyalam samla lane ki nongyalam longkemi i khot subharu ya manager jong ka sankur rengkat ya ka executive committee ki jong i khot subharu ya ki seng longkemi bat ki seng samla jong ki shnong ki pair rengkat bat ki executive committee members ki jong ki baro ni dah kerpat dak jisukhia ba pinwan knang kri biting bangin yo banjatai ba banja ai Jingmut ya kene kawai ke jing ka bakum kadong kathan ni mat menta bat kata kalau ke jing Jylliew jong Drok jong kinong di Drok bat kinong khayi Drok ha kadong kathan Mawkyrwat hi bar kawai ni khop yu weri phi pinwan knang kri Jingïalang mari don kam ke jing ai Jingmut ba kodon jo phi ba kum ka imlang kasalang kumno ngin ya khun ban lat ya kene ke jing ha ka bakila bon ki family ki long ying ki long sem ha ki snong ki thaw pair ki balamat ke jing da ka jing ngam jong ki khun jong ki ban ngam ha ke jing mlin jong ki jing di Drok tena mar kata ngakhot kepat je phi baro ki rorong ba jong kadong kathain ba pinwan kanang kring niting ban yo ban ai ki Jingmut ba koror jong phi bat da ke jing wan jong phi i kweliti bangin don ki solution ki bangin ya rai lang ha ka tukus ngi ha ka tukus meeting tena mar kata simpat ngakepat je phi ki rorong ba pinwan ha tukus ngi bat ngin yo ban yo i ki khmat jong phi ki jing ai Jingmut ba koror jong phi kublai shibun kublai shajang